Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat na bynta jong kane ka step. Ki para bangeit, ki para mynsiem ba kordor, ba ngin shah shkor bad puson lang ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta pdeng kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por, ka sharak khlem umphniang. Ka sharak khlem umphniang. Bad nga la pynshong nongrim ïa kane ka bynta na ka Gospel katkum Mathaios, ka lynnong ba 25, ka dkhot kaba 3, kaba ong, kita kiba bieit, haba ki la shim ïa ka sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ka umphniang lem bad ki. Ïa kane ka bynta ngi lah ban shem na ka pharshi shaphang ki 10 ngut ki thei sotti. Ba ngin sngewthuh ïa kane ka bynta, ka donkam ïa ngi ba ngin peit ïa kane ka pharshi. U Jisu u ong, la don 10 ngut ki thei sotti kiba la mih lehse na ki shnong ki thaw, na la ka jong ka ïing ka sem, ban leit tan ïa u nongleit kurim. Ngi sngewthuh hangne ba kine ki thei sotti baroh 10 ngut ki don ïa kajuh ka thong, hynrei ki ïapher pat de ha ka jinglong. Ka ktien jong U Blei ka ong, na pdeng kita ki 10 ngut, don san ngut kiba stad bad san ngut kiba bieit. Hynrei kiei kine ki thei sotti? Ki thew ïano? Ka don jingïadei aïu bad ngi ki Khristan ha kine ki sngi? Kine ki thei sotti hangne ki thew ïa phi bad ïa nga ki Khristan. Ma ngi ruh ngi don kajuh ka thong, bad ka thong jong ngi ka long ban ïakynduh bad la u jong u nongpynim ha kawei ka sngi. Hynrei na pdeng jong ngi don ki Khristan kiba bieit bad don ruh ki Khristan kiba stad. Ïa kata ngan pynkut tang kumta, ngin ïa bishar hi ïa lade ngi long ki thei sotti kiba kumno. Ong kane ka pharshi, kita ki san ngut kiba stad, haba ki la mih na la ka jong ka ïing, ki la shim ïa ka sharak bad ki la pynkhreh ruh ïa ka umphniang lem bad ki. Ka lynti kaba jngai, ka por ka bym thikna, lehse ki ong, ka biang ba ngin pynkhreh lypa ïa ka jingdonkam. Phai sha kawei pat ka liang, kita ki thei sotti kiba bieit pat de ki la shim ïa ka sharak, hynrei kim shim pat de ïa ka umphniang. Na kane ka jinglong jong ki, ngi sngewthuh ba ki dei shisha kiba bieit. Haba nga pule bha ïa kane ka bynta nga shem ba kine ki thei sotti ym dei tang ba ki bieit, hynrei ki dei ruh ki briew kiba leh bym suit ïew, kiba leh sting ïa ka kam. Ka lynti kaba kumno kim tip, ka por kaba kumno ban wan uta u nongleit kurim ruh kim tip. Hynrei wat la katta ruh ki hun ban leit khlem da pynkhreh ïa ka umphniang jong ki. La ong ba namar ka jingslem jong u nongleit kurim ban wan, baroh kine ki 10 ngut ki thei sotti ki la ïohthiah. Hynrei shiteng miet ka la don ka jingpyrta, ha khmih u nongleit kurim u la wan, ïa mih ban leit tan ïa u. Kine ki 10 ngut ki la khie bad ki la sdang ban shna ïa ki sharak jong ki. Kine ki san ngut ki thei sotti kiba bieit, hangta ki la shem ïa lade ba ki la lut ka umphniang. Ki la wan ha kita kiba stad ki da ong, sngewbha ai umphniang lem seh ïa ngi, namar ngi la lut ki umphniang. Kine kiba stad ki ong, kumno kein ngin ai ïa phi, ïoh ym dap pat de ïa ngi, khie leit thied sha kita kiba dih. Kine ki san ngut ki thei sotti kiba stad ki la ïaid shakhmat bad u nongleit kurim, katba kine ki san ngut kiba bieit ki hap ban leit wad ïa kita ka umphniang. Ynda ki la wan, ki la poi ha kata ka jaka ba pynlong ïa kata ka jingkhawai. Kine kiba bieit ki la wan, ki la tied ïa ka jingkhang, ko Kynrad, Kynrad, plie ïa ngi, plie ïa ngi. Ki la ïohsngew ïa ka sur kaba wan napoh kata ka kamra, kaba ong, shisha nga ong ïa phi ba ngam ithuh ïa phi. Kata ka dei ka kyntien kaba sngew shyrkhei ban ïohsngew. Bad kan dei kata hi ka ktien kaba u Jisu un sa ong ha kata ka sngi na ka bynta ki Khristan kiba bieit, khie leit noh na nga, phi ki nongtrei bymman, ngam ithuh ïa phi. Ka daw ba kine san ngut ki thei sotti kiba bieit ki duh noh ban don bynta ha kata ka jingkhawai, Ka daw ka jingshah kyntait jong ki ka dei ba kim don ïa ka umphniang. Ki bat ïa ka sharak ka bym don umphniang. Bad nga kwah ban ïathuh ïa ngi ha kane ka por ba ki don ki Khristan kiba bieit ha ki balang jong ngi ki bat ïa ka sharak ka bym don umphniang. To ngin ïa peit mynta ïa kane ka bynta, ka sharak khlem umphniang. Ka mut aïu haba ngi ong ka sharak? Ka sharak ka dei ka tiar kaba lah ban pynmih ïa ka jingshai. Haba ngi thang ïa ka, ka ai jingshai ïa ngi. Ka sharak hangne ka dei ka jingim jong phi, ka dei ka jingim jong nga, ka dei ka dohnud ka jong ngi. Ka umphniang hangne pat de ka dei U Mynsiem Bakhuid. Ka sharak kan ym lah ban pynmih ïa ka jingshai da lade hi. Kam don bor na lade, ka donkam ïa ka umphniang sharak ba ka lah ban pynmih jingshai. Khlem ka umphniang sharak kam don jingmyntoi ei ei ruh em. Kan ym lah ban ai jingshai. Para bangeit ba ïeit, thik kumta ka jingim Khristan jong ngi ruh, khlem U Mynsiem Bakhuid kan ym meh, kan ym lah ban long jingshai sha kiwei pat. To ngin peit khyndiat eh na ka ktien jong U Blei shaphang U Mynsiem Bakhuid kum ka umphniang. Ha ka Testament kaba rim, ïa ka umphniang la pyndonkam ha kaban pynsleh ïa ki syiem, ïa ki lyngdoh bad ïa ki prophet. U Dabid, shuwa ba un long u syiem, u Samuel u la wan ha ïing u kpa jong u ban pynsleh ïa u. Ha ka kitab ba nyngkong Samuel 16:13 la ong, u Samuel u la shim ïa ka reng umphniang bad u la pynsleh ïa u hapdeng kita ki hynmen jong u. Bad U Mynsiem U Trai u la wan jur ha u Dabid naduh kata ka sngi. Hangne ngi sngewthuh ba ka umphniang ka thew ïa U Mynsiem Bakhuid. Ym dei tang ïa u Dabid, hynrei ïa kiwei kiwei ki nongïalam jong ka jaitbynriew Israel ha kato ka por la pynsleh ïa ki da ka umphniang. Kane ka jingpynsleh ïa ki da ka umphniang ka dei ban ai bor, ban pynkup bor ïa ki da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban long kita ki nongïalam kiba don bor. Kwah ban buh ïa kane ka jingkylli hapdeng jong ngi. Hato ngi don umphniang ne em ha ka jingim jong ngi? Hato U Mynsiem Bakhuid u don ne em hapoh jong ngi? Lada U Mynsiem Bakhuid um don, ka jingim jong ngi, ngi la long hi kum kita ki theisotti kiba bieit. Balei ngi dei ban don ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi? Phi i, lada U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong u, hapoh jong ngi, ma u un long u nonghikai ïa ngi. Lada ka kam kaba ngi leh ka dei ka kam kaba sniew, ma u un hikai ïa ngi ba ngim dei ban leh kumta. Ka ktien U Blei ka ong, to ïaid da U Mynsiem, te phin ym pyndep ïa ka jingkwah jong ka doh. Kiei kita ki jingkwah ka doh? Ka doh ka kwah ïa kiei kiei kiba long pyrshah ïa ka mon U Blei. Galatia 5:19 ka ong, ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw shabar, kiba long kaba klim, ka jingbymkhuid, kaba leh niewti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbitar, ka jingbishni, ka jingbuaid, ka jingdih kiad ba haw haw, bad kumta ter ter. Lada U Mynsiem Bakhuid u don hapoh jong ngi, ngin ym sngewtynnat ban leh ïa kine. Namar kata, ka ktien U Blei ka ong, kita kiba shah ïalam ha U Mynsiem Bakhuid, kita keiñ ki dei ki khun jong U Blei. Namar kata U Mynsiem Bakhuid u dei ka umphniang kaba kynja mynsiem kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi. Para bangeit ba ïeit, para mynsiem ba kordor, ka sharak kumba nga la dep kdew mynne, ka thew ïa ka jingim jong ngi. Ka sharak ka thew ïa ka dohnud jong phi bad ka jong nga. Bad ka umphniang ka thew ïa U Mynsiem Bakhuid. Ka sharak ka bym don umphniang kam don jingmyntoi ei ei ruh em. Wat la ka don ha ka kamra ruh kan ym lah ban pynshai ïa ki briew kiba don ha kata ka kamra, sa tang ban buh ïa ka hapoh ka shang lane ha khrum jingthiah. Hynrei ka sharak lane ka jingim kaba don umphniang, kaba don ïa U Mynsiem Bakhuid, yn buh ïa ka ha ki ding pynïeng sharak keiñ ba kan pynshai ïa kita baroh kiba don ha ka ïing. Ngi kynmaw haba ki theisotti ba bieit ki wan ban pan umphniang na kine ki theisotti ba stad, kim shym la lah ban ai. Bad kata ka dei ka jingshisha ba ngin ym lah ban ai kylliang ïa U Mynsiem Bakhuid ïa kiwei pat. Ka dei ka kamram jong ngi shimet shimet ban pdiang ïa u ha ka jingim jong ngi. Nga sngewsynei haba nga pyrkhat ïa kine ki san ngut ki theisotti ba bieit ba ki duh noh ban don bynta bad u nongleit kurim. Namar ka jingleh sting jong ki ba kim shym pynkhreh ïa ka umphniang. Ma ngi ruh ngi lah ban hap ha kajuh ka apot lada u Mynsiem Bakhuid um don ha ka jingim jong ngi, lada ngim shah ba u Mynsiem Bakhuid un ïalam ïa ngi. Namar kata nga sngewthuh kumne, ban ïoh ïa ka bneng ngi donkam ban don ïa u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi. To ngin pyndap ïa kane ka jingim jong ngi da ka umphniang kaba kynja mynsiem, da u Mynsiem Bakhuid keiñ, khnang ba ngin long kita ki sharak kiba meh haduh kata ka sngi ba ngin ïakynduh ïa u Nongpynim jong ngi u Jisu Khrist. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. To ngin duwai. Ngi ainguh ïa me sa shisien pat ko Pa lyngba jong kane ka por, haba me la shah sngewbha ïa ngi sa shisien ba ngin ïohsngew ïa ka ktien kaba im, ka ktien kaba shisha ka jong me, kaba khot ïa ngi ko Pa kum ki khun ki jong me, ba ngin long kum kita ki theisotti kiba stad, ba ngin nang ban pynkhreh ïa la ka jong ka jingim jong ngi shimet shimet. Hooid, haduh kata ka sngi kaba me men wan ban shaw pat ïa ki bangeit ki jong me lyngba u Khun jong me u Jisu Khrist. Ïarap ïa nga, ïarap ïa ngi kum ki khun ki jong me, namar kata ba ngin don kata ka mynsiem ban ïai pynkhreh ïa lade ha ka jingim kaba man la ka sngi ka jong ngi. Ka jingnguh ka burom baroh ngi ai sha me. Pdiang ïa ka jingduwai, map ïa ki pop, ha ka kyrteng jong u Jisu ngi pan. Amen.